Let's go. Uei u dkhot ba riewspah tam jong ka BTS Army jong mynta u snem 2024? Ka BTS kaba la ïoh ka jingbuddien kaba khraw ha ka pyrthei naduh u snem 2013 da ki jingrwai ba sngewtynnat, ki jingshad ba phylla bad ki riam kiba pynshoh bieit ïa ki nongkyrshan. Hynrei na pdeng kine ki hynñiew ngut ki dkhot, u Jungkook, u RM, u Jimin, u Jin, u Suga, u J-Hope bad u V, mano ba shim ïa ka kyrdan bakhlieh duh kum uba riewspah tam? U V u dei uba riewspah tam na pdeng ki hynriew ngut ki dkhot jong ka BTS Army mynta u snem 2024. U don haduh 40 million ka spah kumba la ïathuh da ka kut khubor jong ka Times Now India. Ka jingkamai jong u ka mih ym tang na ka kam jong ka BTS, hynrei ka mih ruh na ki projek marwei ha ka kam art bad ka jingrwai, kynthup ruh ka jingmih nyngkong ka jong u ha ka kam art, ka K-drama bad ki OST ba marwei. Kum uwei na ki idol K-pop ba la pawnam bha ha ki social media, u V u la ïoh ruh ka jingïateh bad ki kompani kiba heh bha, kaba la kylla long ka jingdon jingem kaba kordor ïa ki mar ba rem dor kum ka Celine bad ka Cartier. Mynta u V u don ka jingshakri ïa ka kam shipai bad ka jingshakri jong u V ïa ka kam shipai kan kut noh ha une u snem 2025. U Jungkook u dei u dkhot uba ar uba riewspah tam jong ka BTS Army, ha kaba la ïathuh ba ka jingdon jingem jong u ka la long haduh 35 million. Watla u dei u dkhot ba dang khynnah tam, hynrei u la ïoh ka jingjop kaba khraw kynthup ïa ka album kaba nyngkong ka jong u, ka Golden, kaba la pynpra ïa ki record ha ka Billboard 200. Ka jingkamai jong u ka wan na ki kam jong ka BTS, ki album ba marwei bad ki jingïateh ba heh bha bad ki kompani, kynthup ïa ka jinglong nongmihkhmat jong ka brand na bynta ka Calvin 200. Uba wan ba lai dei u J-Hope, u don ïa ka spah haduh 30 million. Bad katei ka la pynlong ïa u uwei na u dkhot ba riewspah jong ka BTS. Kum u nongïalam shad jong ka kynhun, u la ïoh ka jingjop marwei da kaba kylla long u nongrwai Korea ba nyngkong eh ban shad marwei ha Lollapalooza ha u snem 2022. Ki jingtrei ba marwei jong u, ki jingkyrshan bad ka jingbei tyngka ha ka kam die jaka, kynthup ïa ka jinglong nongmihkhmat jong ka ïing jong u Louis Vuitton, ki la ïarap ïa ka jingdon jingem jong u. Mynta u dang shakri ïa ka kam shipai. La khmih lynti ba ka jingshah jied bad ka jingjop jong u J-Hope kan nang ïai kiew. Uba wan ba saw dei u Suga, ha kaba ka jingdon jingem jong u ka long 30 million. Ka album ba nyngkong eh jong u ka dei ka D-Day, bad ka jingleit jngoh ïa ka pyrthei hadien kata ka la ïarap shibun ïa u ban kiew spah. Kum u nongmihkhmat jong ka Valentino bad ka NBA, bad u nongpynmih jingrwai uba jop, ka jingdie jingdie jong u Suga ha ki jingïalehkai bad ka jingkyrshan jong u ïa ki jingrwai ba rem dor ka la pynkiew ïa ka jingdon jingem jong u. Namar ka jingmynsaw ha ka tyrpeng, un shakri kum u nongtreikam paidbah haduh u snem 2025 ha ka jaka ban rung kam shipai. Uba wan ba san dei u RM. La antad ba ka jingdon jingem jong u lane ka spah 20 haduh 22 million ha u snem 2024. Ka jingdon kti jong u ha ka jingpynmih jingrwai bad ka dur ba stad ka jong ka BTS ka la pynlong ïa u ban ïoh ka jingïateh kular kaba heh bha. Lait na ka jingïohnong jong ka BTS, ki kam ba leh marwei bad ki jingïateh kular bad ki brand, ka jinglum jingtip ba itynnad jong u RM kaba pyni ïa ka jingdro ba shongdor da ki klur, kynthup ïa ka jingdro dur jong u Roni Horn ba shongdor da ki million tyngka, ka la ïarap ïa ka jingdon jingem jong u ba un kiew ka spah. Ba wan ba hynriew dei u Jin, uba don ka spah kaba kot haduh 20 million ei ei. Kum u nongtem ba tbit bad u nongkhaïi uba stad, u la leh ïa ka jingbei tyngka kiba stad, kynthup ïa ka ïing flat kaba 3.7 million. U la pyndonkam ruh ïa ka bor jong u ban kyntiew ïa kawei ka jait jingbam, ka jait jingbam ramen, ka Jim Ramen, bad u la long trai lang ha kawei ka jaka bam, ka Otsu Seiru Mushi, ha ka nongbah Seoul, kaba khring ïa ki nongkyrshan. Ba wan ba hynñiew dei u Jimin, u la don ïa ka spah kumba 20 million ei ei. Watla u dei u dkhot uba duna ka spah kum u Jin, Hynrei u dang kham riewspah ban ïa kiba bun ki nongtem bad ki nongrwai na Korea. Ka spah jong u ka wan na ki kam jong ka BTS bad ka jingpynmih ki jingrwai ba marwei, kynthup ïa ka album ba nyngkong eh ka jong u kaba la pawnam bha ha ka chart, kata ka dei ka Face, bad ka album ba ar ka dei ka Muse. Kum u nongkyrshan ba la wad bha, u Jimin u la ïoh ka jingïateh ba marwei, kynthup ban long u nongmihkhmat jong ka pyrthei na bynta ka Dior bad u nongmihkhmat jong ka ïing jong ka Tiffany and Co.